Lynti Diengphna haka kertengo kupa wat hau khon wat hau man siem bakhoy. Amen. Ku Jisu ba iaid daka bas ngauret ngadam krup haki kijat badun buram jong me nga karpat ya me bamen ma piki pop jonga baro nga kuslay ken naka bynta kita ki pop kham tam lamar ba nga lapin sungaw si ya me uba baha bat uba iaid nadu menta wala da nga day ban yapru ngan ompin so si shu ya me ngan kham iaid ya me bani ki baro nga terwa hame kani ka jing duwai bin biang naka bynta ki pop bupun jonga ngan buat ru ya me halaka man siem hakata ka jing iaid jingshahshitom tam kaba mela iaid hadu kalburi naka bynta jonga unong pop ko ken rat tu pediang subha ya kani ka jing terwa jonga ka jaka kaba ningkong lapin rem ya Jisu banyam ngi amani yami ko Chris but ngi pendan buram yami namar mila siew spah ya kaperthei da ka Diengphna bukhu jong me ko kapa jungi ubah beneng kalong ka bukhu ya kateng ka jong me kanwan ka hima jong me kalong ka man jong me ha ka khando kumba beneng duwai ngi menta ka jingbam jungi ka bhala ka sngi patuma bingi ya kiringkang ki jongi kumba ngi map ki bele sniu ngi pawat ya lam ngi sha ka jing penshai ndai tu pala ngi na ka besniu. Amen. Kublei kumaria kapadap ta jingai you dry run ba phala kur kuya pa na bdengi kente balakar ku so ka khpo jong phao Jisu kumaria bakhuan ko kami jong ublei to duwai na ka bynta jungi kinong pop bynta bat hakapor ka jingyap jungi. Amen. Kaburam hau kupa bat hau khon bat hau man siem bakhuan kumba kala long na du maningkong kumju menta bat barapor junam la junam. Amen. Ku try to isin ayangi to isin ayangi don ka kami harot Diengphna da ka jing sngaw si suda haba yap ukhon ba iaid ka jaka ka ba laban ba hau Jisu ya ka Diengphna ngi amane yame ko Chris but ngi pendan buram yame namar ba mela siew spah ya ka perthei da ka Diengphna bukhu jong me ko kapa jungi ubah beneng kalong ka bakhoy ka kateng ka jong me karwan ka hima jong me kalong ka man jong me ha ka khando kumba habneng duai ngi menta ka jingbam jungi ka bahala ka sngi patuma pingi ya kiringkang ki jongi kumba ngi map ki bale sniu ngi bawat ya lam ngi sha ka jing penshai ndri tu pala ngi na ka besniu. Amen. Kublei ko Maria kabadap ta ka jingai you dry don ba phala kur kuya pa na bdengi kente balakar ku so ka khpo jong phao Jisu ko Maria bukhuat ko kami jong ublei to duwai na ka bynta jungi kinang pop bynta bat hakapor ka jingyap jungi. Amen. Kaburam hau kupa bat hau khon bat hau man siem bakhuat kumba kala long na du maningkong kumju menta bat barapor junam na junam. Amen. Ku try to isin ngi wow la dung haban da pe ka man siem ka kami ublei ka wat lam ka jing sngaw si ka jaka ka balai u Jisu kalon ha ka ba shi siem ngi amani yame ko Chris but ngi pendan buram yame namar ba mela siew spah ya ka perthei da ka Diengphna bakhut ka jong me ko kapa jungi ubah beneng kalong ka bakhoy ka kateng ka jong me karwan ka hima jong me kalong ka man jong me ha ka khando kumba beneng duai ngi menta ka jingbam jungi ka bahala ka sngi patuma pingi ka ringkang jungi kumba ngi ma ka bala sniu ngi pawat ya lam ngi sha ka jing penshai hindrai tu pala ngi na ka besniu. Amen. Kublei ko Maria kabadap ta ka jingai you dry don ba phala kur kuya pa na bdengi kente balakar ku so ko khpo jong phao Jisu ko Maria bukhu ko kami jong ublei to duwai na ka bynta jungi kinong pop bynta bat hakapor ka jingyap jungi. Amen. Kaburam hau kupa bat hau khon bat hau man siem bakhu kumba kala long na du maningkong kumju
try to isnayengi, do isnayengi. A kat no amla ong shu, yam kakmi balakar ku, jong ukun bakha marway. Jaka kabasaw, Jisu yasham balaka kami basnosi. Ngiya mani yami ko Chris bangi pendan buram yami. Namarba mila siew spah ya kapertay da kadingphna bakuy ka jongmi. Ukpa jungi ubah beneng kalong ka bakuy ka kateng ka jongmi. Kanwan ka hima ka jongmi kalong ka man ka jongmi ha ka kandong ubah beneng. Duwai ngi bynta ka jingbam jungi ka bahalaksngi patuma bikirin kang ka jungi umangi ma bibides niringi. Pawajalam ngi siya ka jingshahshitom henry tupala jingi naka basniyo. Amen. Kublay kumaria kabadap taka jingai ayu dry don papa lakur kuya panap dengi kintay balakur kuyu so kupoy jong pao Jisu kumaria bukuy kukumi jong blay duwai na bynta jungi kinompam bynta barhakapor kajingiyap jungi. Amen. Kaburam hau kupa barhau kun barhau mansim bukuy kumbakala long na du meningkong kumju bynta barbarabor junom na junom. Amen. Ko try to isnayengi, do isnayengi. A kakami kayam shibon, habapet yala ukun ba jingshahshitom kine. Jaka kabasan, usiman kirani uyarap ya Jisu banba ya Diengphna. Ngiya mani yami ko Chris bangi pendan buram yami. Namarba mila siew spah ya kapertay da Diengphna bukut ka jongmi. Ukpa jungi upah beneng kalong ka bakuy ka kateng ka jongmi. Kanwan ka hima jongmi kalong ka man jongmi ha ka kando kumbah beneng. Duwai ngi bynta ka jingbam jungi ka bahalaksngi patuma bingi yakiring kang ka jungi kumbangi map ki bales niwingi. Pawajalam bingi siya ka jingshahshitom henry tupala jingi naka basniyo. Amen. Kublay kumaria kabadap taka jingai ayu dry don patpa lakur kuya panap dengi kintay balakar kuyu so kupoy jong pao Jisu kumaria bukuy kukumi jong blay duwai na bynta jungi kinompam bynta barhakapor kajingiyap jungi. Amen. Kaburam kanlong hau kupa barhau kun barhau mansim bakuy kumbakala long na du meningkong kumju bynta barbarabor junom na junom. Amen. Ko try to isnayengi, do isnayengi. Don manu klem isen ban yu kakami ublay ha ka jingjar katni. Jaka kabahenrio kabironika ka ay rumal hau Jisu. Ngiya mani yami ko Chris bangi pendan buram yami. Namarba mila siew spah ya kapertay da Diengphna bukut ka jongmi. Kukpa jungi ubah beneng kalong ka bakuy ka kateng ka jongmi kanwan ka hima jongmi kalong ka man jongmi ha ka kando kumbah beneng. Duwai ngi bynta ka jingbam jungi ka bahalaksngi patuma bingi kiring kang ka jungi kumbangi map ka bales niwingi. Pawajalam bingi siya ka jingshahshitom henry tupala jingi naka basniyo. Amen. Kublay kumaria kabadap taka jingai ayu dry don papa lakur kuya panap dengi kintay balakar kuyu so kupoy jong pao Jisu kumaria bukuy kukumi jong blay duwai na bynta jungi kinompam bynta barhakapor kajingiyap jungi. Amen. Kaburam hau kupa barhau kun barhau mansim bakuy kumbakala long na du meningkong kumju bynta barbarabor junom na junom. Amen. Ko try to isnayengi, do isnayengi. Don manu ubam sngosi uda pej bat uda kami jingshahshitom kakami bat kun. Jaka kapahnyo Jisu ukulon ha kaba arsin. Ngiya mani yami ko Chris bangi pendan buram yami. Namarba mila siew spah ya kapertay da Diengphna bukut jongmi.
ko kapa jongi ubahab deng kalong ka bakhoy ka kateng ka jong me kanwan ka hima ka jong me kalong ka ban ka jong me ha ka khando ko bahab deng duwai ngi bynta ka jingbam jingi ka bahala ka singi patuma pingi kiring kang ka jongi kumpang imam ki balas niwingi wajala pingi shaka jing pichai hindai tupala yangi na ka basniyo amen kublay kumaria kabadap ta ka jingai ayu dry ron pa pa lakar kuya pa na pnegi kantay balakar kuyu so ka kapo jong pao Jisu Kumaria bakut kukumi jong blay to duwai na kabanta jongi kinokpap benta berhakapor kajingap jongi amen kaburam kalong hau kupa berhau kun berhau mensim bakut kumba kalalong na du menikong kumju menta berbarabor junam la junam amen ko try to isnayengi do isnayengi kayu I ba upang ba usha sempatik na ki pop ki brio jok u kajaka kaba pra Jisu kuran ha ki kantay Jerusalem ngiya mani yame ko Chris pan ngi pendan buram yame namar ba mela si spah ya kapertay da ka Diengphna bakhuat ka jok me okpa jongi ubahab neng kalong ka bakhoy ka kateng ka jong me kanwan ka hima jong me kalong ka ban jong me ha ka khando ka bahab neng to ai ngi bynta ka jingbam jingi ka bahala ka singi patuma bingi yakiring kang ki jongi kumba ngi ma ki bela sniyo yangi pawat yalam bingi shaka jing pichai hindai tupula yangi na ka basniyo amen kublay ko Maria kabadap ta ka jingai ayu dry ron ma pa lagar kuya pa na pnegi kantay balakar kuyu so ka kapo jong pao Jisu ko Maria bakhoy ko kumi jong blay to duwai na kabanta jongi kinokpam bynta berhakapor ka jingyap jongi amen kaburam hau kupa berhau kun berhau mensim bakhoy kumba kalalong na du meningkong kumju bynta berbarabor junam la junam amen ko try to isnayengi to isnayengi kayo la ukun baus ngau jingshahshitom haba sa dukat mensim kajaka kabakhandai Jisu kulon ha kabalai sin ngiya mani yame ko Chris ban ngi pendan buram yame namar ba mela si spah ya kaperthay da ka Diengphna bakhuat jong me ukpa jongi ubahab neng kalong ka bakhoy ka kateng ka jong me kanwan ka hima jong me kalong ka man jong me ha ka khando ka bahab neng to ai ngi menta ka jingbam ka jongi ka bahala ka singi patuma bingi yakiring kang ka jongi kumba ngi ma bi ki bala sniyo yangi pawat yalam yangi shaka jing pichai hindai tupala yangi na ka basniyo amen kublay ko Maria kabadap ta ka jingai ayu dry ron bat pa lakar kuya pa na pnegi kantay balakar kuyu so ka kapo jong pao Jisu ko Maria bakhoy ko kumi jong blay to duwai na kabanta jongi kinokpam bynta berhakapor ka jingyap jongi amen kaburam hau kupa berhau kun berhau mensim bakhoy kumba kalalong na du meningkong kumju bynta berbarabor junam la junam amen ko try to isnayengi do isnayengi do ka kami do sho yanga da ka jing isnaya pa ba ngan yam ngan jaw umman kajaka kabashipo lalot jubor yakijan Jisu ngiya mani yame ko Chris ban ngi pendan buram yame namar ba mela si spah ya kaperthay da ka Diengphna bakhuat jong me ukpa jongi ubahab neng kalong ka bakhoy ka kateng ka jong me kanwan ka hima jong me kalong ka man jong me ha ka khando kumba hab neng to ai ngi menta ka jingbam jingi ka bahala ka singi patuma bingi yakiring kang ka jongi kumba ngi ma ki kumpala sniyo yangi pawat yalam yangi shaka jing pichai hindai tupala yangi na ka basniyo amen kublay ko Maria kabadap ta ka jingai ayu dry ron bat pa lakar kuya pa na pnegi kantay balakar kuyu so ka kapo jong pao Jisu ko Maria bakhoy ko kumi jong blay to duwai na kabanta jongi kinokpam bynta berhakapor ka jingyap jongi amen
kaburam hau kupa but hau khon but hau man siem bakoi kumbakala long na du maningkong kumju manta but barapor junom la junom. Amen. Ko try to isneingi to isneingi. Ai ko kami ka jing bangan iaid yu kris ublay bangan pins ngobhaya u. Ka jaka kaba khatway asanar pna yau Jisu. Ngiya mani yami ko Chris pangi pendon buram yami namar babila si spah kaperthay da kadik pna bakhuat jongmi. Ko kapa jongi ubah bening kalong ka bakhuat ka karteng ka jongmi kanwan ka hima jongmi kalong ka man jongmi ha ka khando kumbah bening to aingi menta ka jingbam jongi ka bahalak sngi patumam ingi yakiring kang ka jongi kumbangi mam yakibales niwingi pawad yalam ingi shaka jing pinshoy henry to pala ingi nakabas niyo. Amen. Kublay kumaria kabadap ta ka jingay ayu dry ran bat pa lakurku ya pa na pneki kintay palakurku yu sok po jong pao Jisu kumaria bakhuat kukumi jong blay to duwai naka bynta jongi kinakpap bynta bat hakapor ka jingyap jongi. Amen. Kaburam hau kaba but hau khon but hau man siem bakhuat kumbakala long na du maningkong kumju manta but barabor junom na junom. Amen. Ko try to isneingi to isneingi. Do ko kami shon shap hanga kine mong ukhon jong pa bangan dup ket mau yu u. Ka jaka ka bakhat ar u Jisu uyap halor ka Diengphna. Ngiya mani yami ko Chris bangi pendan buram yami namar babila si spah kaperthay da ka Diengphna bakhuat jongmi. Ko kapa jongi ubah bening kalong ka bakhuat ka karteng ka jongmi kanwan ka hima jongmi kalong ka man jongmi ha ka khando kumbah bening to aingi menta ka jingbam jongi ka bahala ka sngi patuma mingi kirikang ka jongi kumbangi mami kibalas niwingi pawad yalam mingi shaka jing pinshoy henry to pala ingi nakabas niyo. Amen. Kublay kumaria kabadap ta jingay ayu dry ran bat pa lakurku ya pa na pneki kintay palakurku sok po jong pao Jisu kumaria bakhuat kukumi jong blay to duwai naka bynta jongi kinakpap bynta bat hakapor ka jingyap jongi. Amen. Kaburam kalong hau kupa but hau khon but hau man siem bakhuat kumbakala long na du maningkong kumju manta but barapor junam na junam. Amen. Ko try to isneingi to isneingi. Jaka pang barua ukhon ba usha na kinok shon duwai lem yanga kukumi. Ka jaka ka bakhatlay lapin hariya ka med u Jisu na ka Diengphna. Ngiya mani yami ko Chris bangi pendan buram yami namar babila si spah kaperthay da ka Diengphna bakhuat jongmi. Ko kapa jongi ubah bening kalong ka bakhuat ka karteng ka jongmi kanwan ka hima jongmi kalong ka man jongmi ha ka khando kumbah bening to aingi menta ka jingbam jongi ka bahala ka sngi patuma mingi yakirikang ka jongi kumbangi mami kibalas niwingi pawad yalam mingi shaka jing pinshoy henry to pala ingi nakabas niyo. Amen. Kublay kumaria kabadap ta ka jingay ayu dry ran bat pa lakurku ya pa na pneki kintay palakurku yu sok po jong pao Jisu kumaria bakhuat kukumi jong blay to duwai naka bynta jongi kinakpap bynta bat hakapor ka jingyap jongi. Amen. Kaburam kalong hau kaba but hau khon but hau man siem bakhuat kumbakala long na du maningkong kumju manta but barapor junom na junom. Amen. Ko try to isneingi to isneingi. Ko Jisu haban saklan aingan poi shamikan ran da ka jingya rap ka kami. Ka jaka ka bakhat saw la tep ya u Jisu. Ngiya mani yami ko Chris bangi pendan buram yami namar babila si spah kaperthay da ka Diengphna bakhuat ka jongmi.
Kukpa jungi ubaha beneng kalong ka pakui ka kerteng ka jong me karwan ka hima jong me kalong ka pat jong me ha ka kando ka baha beneng duwai ngi bynta ka jingbam jungi ka bahala ka sengi pat tumam ingi kirungkan ka jungi kumangi mam ik beles niu ingi pawad yalam ingi sya ka jing pensyai hendai tupalai ingi na ka besniu amen kublei kumaria ka badap ta ka jingai dry run bat phala ka kuya pana prengi kentay balakar ku so ka po jong pau Jisu kumaria buku ka kumi jong belay to duwai na ka bynta jungi kinong pop bynta bat hakapor ka jingyam jungi amen kaburam hau kupa hau kun man hau mansim buku kumba kalalong na dum nikang kumju bynta bat barabor junam la junam amen ku try to isneingi ha kapor banyap kamen kamen sim ken rat wat bread lam nga shabening bat me tungin ya duwai ku belay mila su spah yangi Lynti Diengphna badaka snam jong ukun jong me duwai bangin yo karhai ya kiso jong ka jing pen ha ka jing kristan jungi ka baman la ka sengi daw grace su try jungi amen kukpa jungi ubaha beneng kalong ka bakoy ka kateng ka jong me karwan ka hima jong me kalong ka man jong me ha ka kando kumbaha beneng duwai ngi bynta ka jingbam jungi ka bahalak sengi patumam ingi kirungkang ka jungi kumangi mau ik pales ni ingi pawat yalam ingi sya ka jing pensyai hendai tupalai ingi na ka besniu amen kublei kumaria ka badap ta ka jingai dry don bat pha lakar kuya pa na pdengi kentay balakar ku so ka po jong pau Jisu kumaria bakut ku kumi jong belay to duwai na ka bynta jungi kinang pop bynta bat hakapor ka jingyap jungi amen kaburam hau kupa bat hau kun bat hau mansim bakut kumba kalalong na dum nikong kumju bynta bat barabor junam la junam amen haka kerteng kupa bat hau kun bat hau mansim bakut amen